ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Menteri Ketenaga Sosial Welfare ubak kermen Shilla haka sautrik ubnai kela lingkot ahrajar arpuar ulihat hu baki bor badai pen kila de Phah le tes ye ki nong muna bala shim ne ki Jingbam khnang ban lap ye ka daw tenrai Hadien ba bon ngut ki paj ba kila kempang ha ka Jingbam Khana bala penlong na ka dorbar snong Iapmala ka badon ha East Jantia Hills District katkum ga jingat hu jang ubak kermen Shilla ubadai ru UMLA jang ka Cleriat constituency ki don hadu san spa ngut ki Briew ki bala yo pang naga naga Jingbam Khana snong ulihat horu bakat argut ki nong pang ki dang don ha pedeng ke jingsha sumar ha hospital bat kum bakalong menta ki ne ki khat argut ki don ha pedeng ke jingkot jingkia situation ka lang stable hagtu ka si ketuk jing keduk jang ki nong shong juga shong Iapmala katu jing tip jong ki ong ke food poisoning te ngim tip na ke ke daw ba kerja untuk bat de masin dia untuk ki negative na len jong ke Government Foundation hagi jing pe jong kong semi kong tiang bat ki volunteers jong ke Government Foundation and ki nong shong khantam ki samla jong ke shong ki persang ban penpoi ki Briew ba affect na ke food poisoning and Briew hospital ti kila ile kat bala andre it seems ba kala kham ngia mo ko hospital kinamla should occupied then next day kila khot ki doctors kila ai ki sumar ko bahatam khamtam ai kuble yakni ki ye Dr. Henry Lamare pat kunju ya ki nurse na ko mbai PEC ya I Dr. Sanki bade local embassy jong Iapmala but idiru itlaisno and then yaki doktor na po hospital Cleriat CEC but kunjuru ya kon semi but ya tim jong ibaro kila itlaistom ki asha but ki Anganwadi workers ru kila ya don lang bunta ban ai ki jing jarap it seems ke ek bukila ya le na bunta ban ai jing jarap kala long successful namar nim don iberu I ayuba ke jing imah hidup naga food poisoning dengan appreciate dia kata yang kecil keluar jom kini tim ban ai ke service lada kalong ke bacengai na ki hospital ni kalong ke ba kimla ban ai service on time nila bantu ya kecil im jom kini ki Briew andre lucky ban ong ba indon ke kecil tu ya kecil im but hagecu ko poru kumbaki itu ba ke symptom ke fever and then ke vomiting and then ke diarrhea kila ya persang ban agi dawai ru kat kun ka jing prescribe ni doktor ki agi kerja antibiotik ki vitamins but other medicine ki jing Jingkem khamtam na len jing ki so je ru ki ai so it really help haji de bar kene kanu ngam la ban batai nomor ke de ka snow ma ko organize a program almost the entire village ki yadonang more than 500 ki basha affect lakini ka food poisoning na bring jo kini khambur ki khana bat jo ki timen ki samla ki khamduna hi namar ka immune system jo ki kadang ham klein te ki khana bat ki timen ka affect ba bat ki contain ko